Bakit naman to? Bakit naman? Ini mana? Ngami cuy pi. Hilak lah jong bami tu. This is Storyteller London. Aku boleh sebut mentang aku banda batai pi kat tu kat ni pang ka jing bakla jong kin nong le YouTube. Bun sin kin nong le YouTube buat di channel ki bar ki khapnap ban subscribe ki we. Ki khapnap ban comment si ki we. Henry ngap subatai pi bakata ka dei ka jing bakla ka ba sibun ba ka jong pi. Henry lada pi subscribe ya ki channel jong ki we. Khamtam ya ki channel ki bala he. Ki video jong pi kin sawan recommendation kin sa sapriang. Bat lada pi comment lu. Ya kanu video, ha kanu channel, ya ka video jong pi kan sapriang kum tanga kan tu pi, kinong le YouTube baro, ba phim dei ban khapnap, kalong ka jing man toy jong pi hi la da pi subscribe ki wei, khamtam ki video khasi, nya le ban subscribe ya ki para channel khasi, ki video jong pi kin sapriang lengba ka search engine jong ka YouTube. Kum juru la da pi comment la ne pi like, ya kanu ka video jong nu, ki video jong pi kin sapriang stat. Kum tanga kan tu ipi, ba phim dei ban khapnap, ban subscribe iki wei, ngamong ba phim subscribe yang dan phim subscribe tu ngamle dei, maka channel junga kala he, Henry kham tam ki channel ki barang ret, ki kwa ban sapriang video, pi hab ya le ban comments, ban like, ban kum juru, ban subscribe ya ki wei pat ki channel, khnang ba ka channel jung pi kan ki ustet. Ka ba arpan, ting lada ki beri ki comments ya ki video jung pi shu love lani pi shu like. Katu ka penlong ye pi ba pindu jeng support na ki pat nama ki beriu hi ki khen ba lada phim jubab ya katu comment ki khen ba ki le he wat lada ki la subscribe ru kin on subscribe no riki ba bun pat ki beriu lada pi le kum tu ki ong saya kum katu ka channel ka ba le he lani ka basarong kum ta lada pi kwa hi ban ki lada menu bas comment je ka ya ki video jo pi ya le ban jubab khnang ba ki beriu kin sau ye je pi ki beriu kin sau tanat ye pi kum tak kat ba upload mi ki video ki beri ku sutanat namar blai ki khanyi pi ba udi ubri sutanat Henry la pi shu like dan pi shu love ki ketu ka comments ki beri ki ong by pi le basarong kum tanga kan tu pi la da menu ba comments ki video jo pi po ka channel jo pi le ban yele ban jawab kawai pa kawai khnang ba pinang yo shibun ki viewers bat ki tu ki bala comment ru wat la da kin pat subscribe ru kin subscribe tang namar ba ki sutanat ya ka tin subun kantin ye kantin sutanat jo pi Tosa. Ti tangkat tu syua ka jing hikai jonga nam ta kan episode nomor 1 na ta pila dan gunu ka pa phiku ajing syai ko tip la dei ha ke editing la dei ha ka shooting la ne dei ha ka gunu ko bentaru sakali yang check ki kana ba phone jonga na po Facebook ni yo ba kana ba phone jonga ngai leng ba chong kan ni ke video kan wan ra ka jing men toy ya ki tu ki belang stang khnang ba kin ki ngaku ai phi bar khoi ba phin ki ngan hikai lut ban ngan ye thu lut ye ki buj tiba ki lan kisap ki bangadon baro hapi nga samlem hapi khnang ba phiru phin kiu bat pha phin em kham tam hakani ka juk kham tam ya hakani ki por ba ki juk ki baduna haki kam bela kam sni di pin mendangan wan ra api minta rebut way actor way actress baki ya keren kumnu be ya keren ya ka ki dialog jing e bat kumnu kar kom acting joki tong ni pai mentak ikut sama aktor udang up jadi aktris Kajing selam pi tamo. Dan selama kenaru address kalau awak dah. Apa kumta? Kena pi je. Tam mangai ban kita cik ni tong pi. I love you so much. Bermikap. Sisa. Baling fi artatin. Takuduk haan.
ngadan bat pi. Asal kajeng dongkam dan syu, kadang stang kajeng sya. I love you a lot. Ini mana? Ngami tuai pi. You look like you're going to. Ini mela ada tengah tengah. Kumi pakai ribut kah? Labiang. Tersepi sendai. Tersepi sendai. Pidai wei, piwan kamlok inga. Masuk kuat pentas, hadu ketno, tu semlai piwi. To katu kedi gijing hikai jonga ya ki artis kini ki artis ke mai kumnu bakin ak. Kumta dalam pisna video pihak pan hikai ki artis cek batik ni yang tu orang sibun gijing eduna kim parla banak. Henry aku yasni kin satbir bang adang hikai ki kumnu bakin ak romantik kumnu baki susi kumnu baki dom bat kumnu baki keman. Habat dom pidi ban pen keman. Pidi bang pidi bang wan kamlok enga. Henry gijing kerap. Video buat kambloknya. Ketu gede gijing dom. Kum susi bat. To say please ngam day. To say please day. Kam ni ta. To say please. Day. Kata gede gijing keren jong pi gijing susi. Lada ketu gijing ak kamut ka video kampat long. Dan dia page part next. If you like my channel, please tell to your friend. If you don't like, please tell me so that I can make it the best storyteller, London.